Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Uwei u rangbah uba la 30 snem ka rta, ïa uba la tip kyrteng kum u Sunny Masih, uba dei u Punjabi uba sah ha ka shnong Riangdo, West Khasi Hills District, u la jah rngai mynta lai sngi kynthih, kat haduh kane ka khyllipmat ba la pynmih paidbah ïa kane ka khubor. Katkum ka jingïathuh jong u Zam Mali uba sah ryngkat bad u Sunny Masih ha ka shnong Riangdo, la ong ba u Sunny Masih u la jah rngai kynsan ha ka sngi Palei 24 tarik 2024, katba u dang leit shabar ha Punjabi Lane ha ka por kumba 8 baje mynmiet. Hadien ba la wan shim dawai ryngkat bad ka kmie na ka shnong Jhalupara, Shillong. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ki bahaïing hasem ki la ujor ha ka ïashahar ha Cantonment Beat House, bad haduh mynta ki dang bteng ruh ban wad ïa u Sunny Masih uba dang jah rngai. Ha ka por ba u jah, u Sunny Masih u phong da ka patlun jeans rong blue bad ka shirt rong blue.